Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Israel hakasing balang kalayathu baki shipai ka Israel hakani kasin kila Shah tyngeh haki lehnoh Hezbollah hapadeng ka jinglait tur bat jinglait khenra jongki Lebanon hakasing balang hakaban ngut ki shipai ka Israel kila kalon yap hakate kasngi kiti ki shipai Israel kila kalon yap hapadeng ka jingya khun bat ki lehnoh Hezbollah shaka phang shathi jong ka Lebanon bat dakani ka jingdon ki shipai ka Israel ki bala kalon yap hapadeng ka jingya khun bat ki Hezbollah kalakiu shaka sapunyo ngut naduk kalai tarik jong nailur baka Israel kala sedang ya ka jing kan at bat ka Hezbollah kani ka jing prembana jong ka tanat shipai Israel kalong hadin bau he batmai ka tanat ya dari jong ka Israel uloong baka Israel kanam penjem ya ka jing khun bat ki Hezbollah hal Lebanon namalaong ba naduk ka arflai tarik hi jong nailur ka Israel kala sedang banai terbom ya ka Hezbollah sa Lebanon khamtam hakibenta shathi jong kan nong ba Beirut bat sya kapang mingi bat sya thi jong kategori ndai dei hakalai tarik jong teu nai lur baka Israel kana pha sandan daki shipai rengko bat lektur bat khenra sya kategori bam marjan hakabaki shipai Israel kilalap ya bontli ki kitem jong ki lehnoh Hezbollah nakite ki shnong khaput jong ka Israel bat ka Lebanon ndai laong baka jing kan at hapdeng ka Hezbollah bat ka Israel kala ne menta lakumbashi snem nadu baka Hezbollah kala ai jing Kyrshan ka Hamas namar ka jing lek her thma jong ka Israel sa Gaza Strip bat ka Hezbollah kala maham ya ka Israel baka deban sange no shi sendan ya ka thma jong ka ha Gaza